Kading kabalak lang Kylleng ki jaka jongkari ka Pyrthei kala penjolori ti babun ki jingdan ringim ka may mariang markamdam ki jingtao ba im ki bahapo jangkan. Karator ki menta kakinti kalamat ya ki jingsha Bamduh hakading hakababun na ki jaka ba itynnad kading kala porsted ban penjat thiaw bala sakiru ya katadam kabalami halor kilom hajan Chanakalis Central District jongkari Turkey namar ka jing porsted jongkading wala ki pulit bilibding ki persyang mentem ya kading syakate ka jaka kadang kelangpan syakawe ka jaka wala ki bor badai pet jongkari Turkey kilapan pau bahadu menta umpat dan kanu-kanu ka jingdu jangki minsim breo henry bon na ki jingdu jingki breo kila syaf tajur kumba moment uwe na ki rio temen bala nrupulais nam ka arta wala yam kathang halor ka jingdo lo kumba laipasan kini kilang brot na ka jing Bamduh kading katanan klaw bat katanan karap karyang jongkate kari kila pentem bakating kana Bamduh alat kathans pa hektar ka jaka wala ki por badai pet kila persyang kabalaban pelip ya kata kading henry ka jingbe kala air bat ka jing terkong kam shimla khanglat ya kading ban porsted hakate ka jaka nakate ka jingja de kispang ki patpa kila haban yo ya ka jing sumar bakirki namar ka jing ring minsiam ya katadam malapel long ru ya ki patpa bakin hab ban pet panmi nalaki yeng isam bat kumba karars bangot ki patpa kila mino na ki kandai tani kishno bat kumba proper language ki poi hospital banyo ya ka jing sumar kumba ka ding kapshim masange hakari de ki kapan pau syai wakane ka de ka jing tala jong ka sunleng babun haki jaka hakate ka than balakar paru ya ki patpa nong shong snow man snok ti lang ban tem ya kate ka ding bat kam tam banyada ya ka may mariang bat banlum penjat ya ka